ki ngadon hang ni ban ya thu api ya ki kamba ki ba uble rali ka jing ga jonga bawla pin khia yus nu jonga men shwa nu jonga ukham jrong ban ukham jrong te ura ha palan uha ben ha jing thia ro dap tin snu jonga ki ba ha nang syong ro ki ha bet tang sukta la ha bet snu tinang shed le tang teng kapin kuslaya ngatiang ba yo ha jing bam ro kin hap ki snu namar da hap snu jing bam te kin jing ban bam namar ngem tim kom phanyang ga ba kumno mo ngita ha ga khli jongi te takadaw ka pelong yang along ba ngan so si tinang ta nga khap no kin snu nga dang madur ba le sing an kham no snu jonga on kham duna ka jing ha sakham tam bawla stang bala ha palan te dang la khap nang ta ro hadien daw la arit kum to usul long be haju ne be haju ulong tar khaw ba nara sabala ha nara sabala ha dot kisnu te ula stang ha hadien nga kuslai danga kuslai gum ta te nga ngu uble ba amde tang ba u ha mi nyu liru snu yang dali nang kuslai arsha mar ba habangin pade kapor bangin mi nyu li ngidang khna ngidang samla kadong ni saksi dai habanga mkhya te snu jungi te na ka daw nga yu ya po youtube i mammi reality ipen mi agane ko phanyang bat pat sing jing ham bat ko phanyang mi nyuli te nang ta uhena te nga ngam kat buar pan sim kita te ngasim tang patuka tang uhena shwa ngasim shwa tang uhena te tang la sim tang uhena ngata si sinta ngata shwa si pukan si song to terang ta isong to dang la dem ngaslia tengal asli kli ngasum kli em to kisbet dang la sad usnyu tenang tam padi thure tang ba hadien dang asala santo ni ngapet kumno ba usnyu chonga uduna ta ka jing ha lenter di man ka puan mo dang sa snu deng kim an usnyu tang sat phi la yo ba shikhulum kum to kumba shikham to shikham kum to ayo ti la so si ha kapelong yang ale wat ngam nuat su ban sa tang usnu balai namar balai ngaben nuat bau ha te ngationg mo bau ha te mario stu hi bau usnu am ulang kaburam te yang ikin thai man nga tharai phi kum ki senang so thui ada silen ka kli te kat no long ne ngi so si ni kwa hi ban nan snu te ha de nang ta te nga da ta kam tu hena jong mammi reality te ngalungo ndi la duna jing hap la long no kilo ni spawa la stang spawa te hadi nang ta andala ta ko andala dep mong to ting so comment te ngata no saka ngata biang kan dang ngata biang pan pitim ngina ngata biang pan ha dala dep ta arsia nem to akam duna jing hap kam he men sim am comment hadien menewe sab pitim ngasum kli ngapet kum to em sang sau san teli ki bahap snu nanga nanti pian ni bali to shukam nang bet ku bahap na du ne na try kli te nang bet bahap na du nang ne na try kli bet sipet ngapet ani don shu stang san teli e bahap te ngapet sunu nyuli jongaru em ben men shwa em la dam ne kli men ta em la khia sa tapi ta yu hena de ula ban un pen sao yuli on pen sao yuli jong pm ti ubayong tu nang yong ru em yong skin ha pet ulong yong phana ulong semua dah tau siu ro te ulong semua dah ulong selki ha na khamtam ngale em ngam dei ka brio ka ban le style ka ban pen biang ha ki jingta mo ko mi click shampoo ye ngasum kat bangayo ben ti ngaso komen menta em da pitwat kum ni em siu jam ha long yong phana te long yong tenan ndir kum ki to ki black rose kum ki to ki hena color miet ai mo da pita color miet ba yong em to em da pita em long yong reben thalan te long kum siu sning kum to em isi ha te uni pat pe em pe sne
ulang semut ulang yang penai ulang internet ha tu ba yong rupe tu nyu di ro menta la kia ta tanga ta tong hena da phi banta le sak to ko phnyang ba mi nyu ba pen mi nyu ba pen cha nyu di am te long unang un pen mi no ada ki bayong te un pen mi no ada ki bayong tu nyu le baro la yo kya te so but I knew you blay ken ba u blay hi mau la sei ye mummy reality sim ban long ke jingker khu yang gi badan kam ya kata ke jing pen khia ki badan kam ya ke jing haram te de long ba jing i pe de long ba jing i menta ala yo kya us nyu dang ale tu pen map shure am de bang thong ngam dei bang don hang ni ban keren pen thammi la ni ban shram liar namar ngeri ka khun ka jong bleyam nela ban keren tang ye ke ba sha ba tang ye ke ba nga nga mat la da nga thong anam ni ro ka ba pen so si ke de blei hi pen so si u blei hin ngeri ka khun jong blei nga keren tang ye ke ba nga nga mat la de bat bang shem ke nya kwa ban pen tip lam shi phi kum ki badon kam ke jingaram ngam ko ban setang hade namar lada phi peru phi minuli phempat dei kapor ban minuli phidang khana te lada phi minuli no te phi sosi te na kata ka daw ngam ko ba phin sosi ngakwa ba phin kamen te lada phidon kam ban lada phidon kam yakini ki dawai lada phidon kam yung ni uhena lada phidon kam ya katu ko phnang minuli lada phidon kam yak tu ko phnang pen sengi nyuli long phila ban message imami reality phila ban kli khambania khinyo ka nyo ban batai kham haya phi te kapuram ba rong a shuble yak ba ula sei imami reality sim ban wai ga jing start ka jing shampang ban shinai kini ki dawai long ki dawai baklam dan chemical long ki bam dan jing ta te la dang ita ngong noru te kapuram ma alo shople ka jing ro barong alo shople yaro you try